Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nakabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yes no but ka ICA. मेरे ऑफिस बंद करो लाइट बंद करो लाइट बंद करो ये मिसाइल है अजय मिसाइल है ये वो एंटी वो मिसाइल है Ka jingsawa ki bom ha Jammu and Kashmir. Kala pensngong yu ye ki pajba ki basngap. Namar ka jing khun ha pedang ka India bat ka Pakistan. Kadang jorbha menta kami kasngi palai. Ka Pakistan kala herthma dagi drone, daki missile, bat daki jet, lani ki ling sun ya pom. Ha ki benta bapher jong ka Jammu and Kashmir. Bat hadu menta ka India kadang yosiat dang artili ki jet jong ka Pakistan. Katkum ka khubor bala yolum ka Pakistan kamshem la herthma shu tang ha khaput hanrei kala herthmaru ha ki nongba bahe. Ka waini ki nongba ka basha herthma kadai ka nongba Udampur. Kani ka video kadai ha Udampur bat kidak ki basaw hasun ki ba POE kidai ki air defense system jong ke India bat hadin ka jingsawa ka bami kadai ka jingyo ke India ban siat pan bathai ya ki drone bat ki missile jong ta Pakistan menta ka Jammu and Kashmir baro ka wei kala shong dum tliu namar ba ka jing peleblut ya ki lat baro